U rangïalehkai ba pawkhmat jong ka golf, u Tiger Woods, u la pynthikna ba u don ha ka jingïadei bad ka Vanessa Trump, ka pyrsa kurim jong u Donald Trump. U Woods u la pynbna ïa kane ha ki social media, ha kaba u la sam ïa ka khubor kaba sngewkhia mynsiem. Ka jingïeit ka don ha ka lyer, bad ka jingim ka kham bha bad phi hajan jong nga. Ngi khmih lynti ïa ka jingïeit jong ngi lyngba ka jingïadon ryngkat. U la pan ruh ïa ka jinglong kyrpang na ka bynta kiba ïeit jong ki. Ka Vanessa Trump mynshuwa ka la shongkurim bad u Donald Trump Junior naduh u snem 2005 haduh u snem 2018. Kitei ki don phra ngut ki khun, kynthup ïa uwei u khun shynrang uba dang 17 snem ka rta, uba kyrteng u Kai, uba dang shen, uba la ïoh ïa ka scholarship ban ïalehkai golf ha ka University of Miami. Kaba sngewtynnat ka long ba u Kai u pule ha kajuh ka skul bad ki khun jong u Woods, u Sam bad u Charlie. Ha kaba sdang jong kane ka taïew, u Kai bad u Charlie ki la ïakhun ïa kajuh ka lympung ïalehkai golf. Ki khubor hamsaïa shaphang u Woods bad ka Vanessa Trump ki la saphriang la bun taïew shuwa ba un pynbna. U Woods uba la pynpawnam ba u buhrieh ïa ka jingim shimet jong u, um shym la kren ei ei haduh mynta. Ka rai jong u ban mih paidbah ka long kumjuh kum ha ka por ba u pynbna ïa ka jingïadei jong u bad ka nongïalehkai ski na Lindsey Vonn ha u snem 2013. Ha katei ka por u la ong ba u kwah ban khanglad ïa ka jingpeit jong ki paparazzi bad ban ïada ïa ki khun jong u. U Woods uba dang shen u la mad ïa ka jingmynsaw ha ka snieh doh jong ka Achilles. U la don ki jingïadei kiba pawnam ha ki por ba la dep. Ka jingïashongkha jong u bad ka Elin Nordegren ka la kut noh ha u snem 2010 hadien ka jingleh thok jong u kaba la pynbna paidbah bha. Ka jingïadei kaba dang shen jong u bad ka Erica Herman ka la kut noh ha ka jingïakajia aiñ ha u snem 2022. U Woods u don ka jingïadei bad ka ïing ka sem jong u Donald Trump. Nalor ka jingïadei thymmai jong u, u la ïalehkai golf bunsien bad u Donald Trump bad la pynkup burom ïa u da ka Presidential Medal of Freedom ha u snem 2019. U la ïakynduh ruh ïa u Trump ha u bnai February ban ïakhun halor ka jingïakynad kaba dang ïaid shakhmat ha ka professional golf kaba ïadei bad ka LIV Tour ba la kyrshan da ka Saudi Arabia.